kat kum ka khubor ba menta ka sngi na po ka jala Gujarat kalong ka ka bapan sngosi ya kinyam Khristan bat kum juru ya ki wei de kinyam ki barit pat ki badon ha kate ka jala ka khubor kala thu ba kate ka jala klapen trai kam ya ka an ka ba thymmai ha Gujarat bat ka don jing thmu ru ban pendu no ya ka hok jong ki school ba pher ki bla seng da kinyam rit pat ki Khristan rengkat bat ki wei de kinyam ki barit pat ki badon ha kate ka jala ki ladap da ka jing sngo diaw ba jing sngo kthang mensim halor kate ka an ka bla pen mi da ka sorkar Gujarat belalam khmat basansya da ka sorkar BJP la kumba arphandur snem baro kinyam ki barit pat ki badon ha kate ka jala ki la snok tilang ka wei ban lej ban ujor syapo ka ying kasyari haka hinyau terik jong ubnai jun ar hajar ar pawai ban kerpat ru badai ban weng no shisendon ya kate ka jing thmu bat jing pentrekam jong ka sorkar Gujarat ban penlong an ya ki school secondary bat higher secondary education amendment acts kablas dang nadu ka shitarik jong ubnai jun ar hajar ar pawai kate ka an ba thymmai hapo kate ka jala kala khnieh no ya ka jing long try jong ki school ki bapher ki bla long try bat penyat ta kinyam rit pat ki badon hak te ka jala na kaliang jung ufanda Teres Fernandez secretary jung ka Gujarat Education Board of Catholic Institution ula ong ba habro shikato bat hadu mentaru ka balang kadap da ka jing sngo kemen bat jing lai lut banthung ya ki kam nong hikai bat kum ju ru ya ki bomdei ki nong hikai kan thup ya ka jing thung principal da ki kendon an bladep banbu da ka balang henrei kane ka jingle jong ka sorkar Gujarat belalam khmat da ka sorkar BJP klapen sngosi shisha ya baro kinyam amrit pat ki badon hak te ge jala kate ka an bathmai blapen trekam da ka sorkar Gujarat kala ong berkala kedeu ru ba baro ki school blapen yat bat long try da kinyam bapher ki barit pat ki badon hak te ge jala kimla shu banthung kam kat bamon henrei lada laj kanu ka kam la kalong ka kam nong hikai ni kam dei ka kam nong hikai la ni ka kam principal ru kin hap man pen bana bat thung da ka sorkar bat dei banthung ru da ka sorkar bat jit ru da ka sorkar jala kat kum kerdan pule la kedeu ha katai ka an habaro shikata kite ki school ki blapenya da kinyam bapher ki badai kinyam rit pat ki jithung ya ki kam kat bamon bat kum ju ru ki thung tang ya kinyam lade henrei nang ni shakmat kin nom la shu ban le kat bamon bat kin nom la shu ban thung tang ya kinyam lade kate ka sorkar Gujarat kala aipor ya kite ki school jong baro kinyam rit pa bakin hap ban pentik na hapo ka hinyau sngi halor ka jing thung kam bat lada ki penslem ka sorkar jong kate ka jala kan sale ya ka badon kam hadu menta ki don kumba shispa prapway teli ki school private blapenya da kinyam rit pa kabahap hapo ka Gujarat Education Board of Catholic Institution henrei na pedeng kitay henru pulai teli ke school kidai kibayo jing siu lengba ka jing yarap jong ka sorkar Gujarat habiadai pakate ka an thymmai bla pentrekam da ka sorkar Gujarat balayalam da ka BJP baro kinyam rit pat ki badon hak tai ka jala kum kanyam Khristan Muslim bat Jains kilaya teli lang ban persya ya kate ka an ba thymmai hapo kate ka jala Gujarat belalam khmat bat sansya da ka BJP la kumba arphandur snem tangkine Khublei Shibun.